Aro da katu kajing ruai jong iba desmen rima kisun ke bakateng banjengai na pi ngin penkut atat ya kani ka program ka live phone in program kajing ruai khasi ke balawan chpi menta ka step na ka Akashvani Shillong ngai khublei ki parlok ki ba kajing baro ki bala yo banya shim menta ha kani ka program kajing menta ka step ngi sodap jing ki ban chibon banyo ekran mat pi parkum juru na ka mata jing ki to ki bas ngap na lagi jong ki yang ki sem ngai khublei ka singa basuk ba ka comment ni pi iwe pe iwe hadu bangin de shimbyang kani kade ka Akashvani Shillong Sngobahaban na menta say ka program ka banbon. Parlok nong ngap hakani kapor ngidon man pesngau shepi ya kajing batai ya ka poetry bala tho da umulung BC Jirwa ka sor Shillong ban kren da iba Marcus Jirwa bar hashwa kani nginya ngap shwa da ka wei kajing rai jong i Anderson walarpi ku ba i jonga Habanga perkat ya pi ku ba i jonga Wat la pitch ngai na nga Bun sien don ut tat mang Ba pen don reng ka Henry tang mat pu samar ki jong pi Ka ju pa reng ka Ko ba i jong nga i chi sha ya pi Junam ya pi ha jing em jong bangan i junam ya pi ha jing em jong ha banga perkat ya pi ko ba i jong kum usen tiêu ba pu i tana Hilong kong uta Kirmyang shen terbalong jong hi Kipit kende yang Tang iwiat pu samar ki jong pi Kan ten hun yang Ko ba i jong nga i chi sha ya pi Junam ya pi ha jing em jong bangan i junam ya pi ha jing em jong wala uslam kal erkin wan ban chop ya bat ki jing Junam ya pi ha jing em jong bangan i junam ya pi ha jing em jong nga
Katu kalong ka jirwai ko ba i jonga balarwai da i Anderson Waller pi badminta tungi yasngap no ya ka jingkren na iba Marcus Jirwa ba in batay ya ka poetry ka sor shilong balatho da umelung BC Jirwa. Ka sor shilong kadai ka way na ki poetry balatho da umelung BC Jirwa ka bawla penrung ha ka thup poetry ka bawla ai kerteng na nengpei ki sur melung. Kabala mi pau perthei ha ka snem khat khandai spa hnyau phuwei ka sor shilong ka dei ka ta ka jaj poetry ka bangi khot ka ut ne ka ut ha ka tien phareng ka ut ne ka ut ka dei ka ta ka jaj poetry ha ka ba ki melung ki ruai pang not ya ka no ka phang ha ka ne ka poetry ka sor shilong ru en shem bao umelung BC Jirwa ukun ut pang not ya ki jingjia ki balapan sniudur ya ka sor shilong dei gitu ki jingjia ki balapan sniudur ya ka sor shilong ki balapan long ya umelung kat hadu ba un pisa mensim bat pang ka do not ha ba upar khat ya ka sor shilong kita ki ki bawlo yo i ya ka sor shilong kimne tang ha ka mut ka perkhat ka jong u Henry ula say ki blut ha ka dor jong ka poetry ha ka banengkong umelung urwai ro bat u ya thu tang ya ka jing kraw nam jong ka sor shilong ha ki por menshwa u ya ro ya ka ba ka long ka ri ka badon nam ka balapan mi ya shibun ki kraw perkhat ki balapan priang ya ka nam ka buram jong ka sor shilong shisni ka perthei ka sor shilong tang ba ka long ka ri ka badon nam ha ka jing itanat Henry ru ka don nam ha ka akor ka buram ha ka riam ka bet jong ki rang bat ki thei ki ba mi naka umelung upen pau ba ki trai snong trai mulung ki ba syong ba sa ha ka ki sngo sorong na mar kata ban ong ba ki long ki pat jong ka bri nyau trem ka jingdon jong ki ding ki sit ki lom ki wa bat ki kshat ki banok rempum ka pen khut ya ka ri baro ka wei ka jingbe jong ka leer khut ka bashlei lenterlin ka be krat ya uksut ukrei ka bamun ba ka be sejengai ya ka jingpang jing sitom ki baharukom ki ba wan thap te mrau ya ki khun ki hajar hen yau trem ha ka por ba kim shem khmi lenti kumba umelung hi uong ban be sejengai yuksut ukrei uba thap wan te mrau yangi hamar bangim shem khmi lenti ka sor shilong ha ki por menshwa kalalong ru kanong ba jong ka asam kat hadu ka por ka jing sanchar upareng hadin kata kami khalia kalayo ya ka autonomous state ha ka arterik uyayong 1000 kandai spa hanyau pau hadin ka jinga ki jong ki riurang ba ki bai i chi sha ya kari kumta layo ya ka jela bapura ha ka arpuwei tarik ukala lengkot 1000 kandai spa hanyau puar ka kon na nengpei ki sur melung kami pau perthei hak snem khat kandai spa hanyau puwei dei ka ni ka snem bau umelung usngiau beniau ya ka jinglai lan palat jong ka sor shilong ba shem ladon ka no ka an ka bante lakam ya ka jingwan rung kerthep jong ki mender sha sor shilong ki mender tang ba ki wan buhai snong Henry ki im ki le kat ka ba ki mon bat ki shong ki saru kat ka ba ki mon na lor bomdon ya ki an ba perking bat ki jinglong jong ki trai snong ru ka bala bha sha bapalat kat hadu bakila kelet ba ka sor shilong ka dei ka nong kenti jong ki trai snong trai mulung dei na ka ni ka jinglong jong ka sor shilong bakat ki bayo sngo sha phang jong ka kimla klem da wan jungo ban wan ri tengen ba kin light na ka jing jing janjar ki ba ki ya kendo hala ka jong ka jaka dei na ka ni ka daw ba umelung uong ban shong tengkap senda jong pa ban ri shong tengen nu slap nu pria kinong wei
nadu ri thor ridkar kidele shitom ban wan shasor shilong ban yo mat lem ya kata ka jingsuk bat ban yo ya ka kam ka jam namar bahaki tu kipor ka kam ka jam hasor shilong ka dang pahu pahai bha ka jingmut jing perkhat jong ki mender ki da ap kemang tang kumno ban yo kejin ya ka jingdon jing em ki bala ban yo kerhai na sor shilong kumbangi yo sngo ya ka khana parom syapang usir la palang ba kumno utrang dik ban wan kiyo syakani ka rilom kasi namar uyo i ba ka ri kasi ka dap kerhai da uso upai bat ki umpo liu ki basngiam ki batuit keleng ki jaka kata ka jingyo i jong usir la palang kala pelong yo u ba unthom ye ki rai e rai dam tang ban yo ban wan kiyo sha kani ka rilom kasi ha ka be de bat kani umulung hi uong na do rit khar ki dawan khnang ban mat jangeo ban mat jathang haba phai shakate ki lain haneng en chem ba ka bri u nyo trep ka dei kari ka badon yala ka jong ka jinglong kerpang ne kata ka kolsor ha baro kiliang ka jing ipu iping ka kolsor u nyo trep om tang ba ka kring ye ki weipat ki jaj pen rio ban wan lor ni bat ban wan le men le henrei halandet jong ki pun ya ka mensiem ban pen troin bat ban yu roj ya ka kolsor ukup siliang usem siliang dei na kata ka daw umulung uong haki thap niang bas aj jong pha wat yu besen pu ru phakan thup ka sor shilong ka long ka ri ka bejam not ka ba padyang kulut men sim lot kat ya ki ba wansa haka ka long kum ka siar kemi ka ba kedum ya la ki jong ki khun bat ya ki khun jong ki weipat kum taru ka sor shilong ka kedup bat padyang sngo bha wat ya usen pu ka ba mun ya ki tu ki brio ki badon ka jing thmu ka basniu tang kumno ban penjot pen pra ya ka jing imsuk imsan jong ki khun ka bri unyau trem ki ba shong hapne jong ka jing thmu ba kong san jong ki nong wei haba ki wan cha sor shalong ka long tang kumno ban yo kjit ya ka jing don jing em jong ka ri menor ka sor shalong ka dei ka ri ka bala sanchar da ka hok ka sot ba wat ka jing shisharu ka dang te la kambha ya ka jing imbrio kat ba ka por ka dang yat hala ujong upei ba rengkat bat ka wanra ya ka jing kela ki jing kela ka ba ka sor ka wanra ka long ka jing sentuit no jong ka jing im tip brio u nyau trep ka jing jersi jong ka sor shilong da ka pap ka sang ka dei ka daw ka jing jelei jong umender ni upoi wir upoi hap kini ki mender haba ki wan buhai snong ha sor shilong kile khle jaktung ni kila pensniu dur ya ka riti ka dustur bat ya ka mut ka perkhat jong ki trai snong trai mulung shu haba umender wan kiu sha sor shilong ka hok ka sot bat ke jing shisha baro kile hiar ha baro kiliang ki bayadei bat ka kolsor ki wei pat ki daw ki bala penlong ya ka sor shilong banjot no ka long ka jingde jaka puta jong ki trai ri trai muluk ya ki nong wei ka jing shong ka khle bat ka jing buot teneng jong ki trai ri trai mulung ya ka rukom im jong ki nong wei kala pen sniu dur shu ya ka jing long kerpang jong ka jaj pen rio habau mulung uyo i ya ki ni ki jing kala sniu jong ka sor shlong kat no ubeniao bat usngosi kat hadu ba uyam pangnun na ka banta jong ka jing sniu jong ka sor shlong umelung hi upen ya rengkat pat ka sodom ka snong ka bayathu ha ka bible hadu ba ublei da ka jing bitar ula penjot ya ka da ka bathang da ka ding ka sor shlong kala slia ela ka jong ka jing bhabrio bat ka jing itenat ha ki babun kiliang om tang ka jing jot jong ka meri lung meri san
Henry ka jingjot ru jong ki rang bat ki thei samla ki bami naka da ka jingbut teneng ya ka jingle jingkam bat karukom im jong kinong wei kat hadu bakila kalen no ya la ka jong ka akor ka buram bat ru ya ka nam ka bala penkam penso haki ha ka baya dei bat kani ka kol shoru ha ki babun kiliang ki trai mon kimmon bat kim kwa shu ban but bat ban im kat kum ka kol shor bala sandur daw long shwa man shwa Henry ki trai ki sngo tenat ban but teneng ya ka ka ba ki yo I ba ki nong wei ki le bat ki im laha ka riam ka bet ka ktin ka thlet ka jing kwan bat ka jing bu ait spa ka bala shong khet ha ka do nut brio ka long sa ka wei pat ka daw ka bala penjot pat pen sniu dor shu ya ka sor shlong en shem ba wat ki trai snong trai muluk ru kim salia shu ban le ya ka nu ka kam sniu wala ka de ka kam ka ba penjot ya ka ri ki bu ait spa ki kloi ban le ya ka ta ka kam sniu namar bala sur matla usbai rupa klem da don shu ka mensim jing ye tip lem ka daw baro ka de namar ba ki kwan bat lalot ban pendap ya lau jong usai pan ubam ju don jing dap shu lano ru ha ka be de bat kani umulung ubatai kumni Henry dang don ba kemen penban namar bladap la usai pan umelung haba upet ya kas jing keladur ka sor shlong ulayap ngia ban pet bat ban yo I Henry kum uwei na kinong shong shnong ubadon ya ka jingkit khli bat ubo yo I jengai umla ban chu ngap bat ban kun halade ya kita ki jing yo I jong u ya ka sor shlong kumta lengba ka ni ka poitri u kersiu ya ki long dien man dien bakim dei ban sho sam thia ha ka jing kan oi ki nong wei bat ki kwan man toy umelung hi upen rem ya ka man sim idri ha ki rang bat ki thei soti baki dei bandon ya ka man sim len lade lem jing sha penthame ha ki mangkariang umelung u ai man sim shu ya ki samla shinrang bat kan thei baki dei ban but ya ka nuksa jong ki longshwa man shwa banda ya la ka ri klem don jing ting jing ri ha ka bakhadu umelung bisi jerwa ubu ya ka jing maham ba ngi ki long dien man dien bangim dei ban khen sting ne khen dau thala ya ka yap ka im jong ka jaj ban riu ba ki long dien man dien ki dei ban ya khun ya ki mat ki jura jong ka jaj ban riu nang bakan long ka jingker khu ya ka pateng bandang wan lem kumta ladang isya penthame haki mender bat haki kwan spa ngin sekenran dadin kum ki simprong bat kum ka jaj ban riu ngin sekala duk tasam ha ka bau melung upun kut ya ka poitri ka sor shlong da ka bau uong la sha shong kulai hu mender sisngi tang kata artat kiuja la bendi ususu tham uwei ni ki melung kraw nam jong ka ri khasi ha ka kot ka sngi barim uhnyo trep ha ka jing penshai utho ngi ki batang sitro lada ngim kendit brio kan sak telep ko saw bat ngin salong nong gibion ban tho dieng ban tong yanore haba phai shakate ki jing tho en shem ba ususu tham ulama ham la pa na du ki por men shwa ya ka jing lai lan jong ka ri khasi umelung hi uyo I ya ka jing wan tuit kerthep jong ki nong wei bat ka jing le trai jong ki ya ka ri khasi ushep ting ba yo kan sapoi ka por ba ki trai snong kin du no ya la ka hok long trai ha ka ni ka ri kumta umelung umaham teng balada ki trai snong bat ki tu ki badon ha ka bor kim kendit ban riu ban yada ya la ka ri na ka banta ka pateng bandang wan klempep ki trai snong hi kin salong tang kinong tho ding ni kinong tong ya kinong wei kublai sibun
Pilayo mentan ya ka jing batai ya ka poetry ka social long bala tho da umulung BC jirwa bala kren da iba Marcos jirwa bat mentapan ngin ya beteng biang ya ka program da artli ki jirwai jong i Anderson warlarpi ki jingrai bala ai kerteng por ba koridor bat por jingkemen Kayat kapor kanang yan Way bakalayan kalayan Bahkan pai din waju posnil Bahkan pai din waju posnil Kawan tang shisin Way bakalawan shisin kamju pai din Dalele kamjuan arsin Dalele kamjuan arsin Kapor kaspa kordor Pindon kam hok yaka da pen shong do Sumar ban ri hok klem jing bakla Tu tingkai kenya kada hok tingkaya ka Don spani hajar bantit yaka Laruda kaksiar nikarupa Dejing ais ngobhaba kordor Dejing ais ngobhaba kordor Kapor kaspa kordor Pindon kam hok yaka da pen shong dor Sumar ban ri hok klem jing bakla Tu tingkai kenya kada hok tingkaya ka Kin mahulok kapor Wat pensirwa henry banyukor Wat ju pensep yo long le no yo pilong maraw hasla pertay Kapor kaspa kordor Pindon kam hok yaka da pen shong dor Sumar ban ri hok klem jing bakla Tu tingkai kenya kada hok tingkaya ka Hey ho Hey ho Hey ho Hey ho Ôi chú Hey ho hang ta kia tem đuôi tara Bat ki power pa bang lang sawa Kelong kena lang
bat ki sam la sam hoi the men ki san baro ki ya boy tungin yar wai ngin yak men ya sko pa porjing men ken men ta lawan tungin ya shat ya masti ya risa porjing sup yang men ta lawan tungin yar wai lang da ki surbat yang da tin kin ut lang ngin ya say biang tungin yar wai lang da ki surbat yang da tin kin ut lang ngin ya say biang hey ho hang ta sa ka bong ka la riu na ka snong sa jong upat ben riu na shi liang lum pat sawa sa kaksing tung tum tam tam ya baro ka kring tungin yar wai ngin yak men ya sko pa porjing men ken men ta lawan tungin ya shat ya masti ya risa porjing sup yang men ta lawan tungin yar wai lang da ki surbat yang da tin kin ut lang ngin ya say biang tungin yar wai lang da ki surbat yang da tin kin ut lang ngin ya say biang nang thi na them bat la besli ki ya put anis ngo thiang ong kwa shu ban ko la dong musa ki ya rabat kasha na marjing men menta ki yo ma tungin yar wai ngin yak men ya sko ba porjing men ken menta lawan tungin ya shat ya masti ya risa porjing sup yang menta lawan tungin yar wai lang da ki surbat yang da tin kin ut lang ngin ya say biang tungin yar wai lang da ki surbat yang da tin kin ut lang ngin ya say biang ali lang baro ka wei ka sur ngin yar wai ngin ya siaw lang da ka jing men teli lang ka wei baro lang ngin ya yang haran san bat ka put bat ka tem kum shi para kum shi yeng shi sam tungin yar wai ngin yak men ya sko pa porjing men ken men ta lawan tungin ya shat ya masti ya risa porjing sup yang men ta lawan tungin yar wai lang da ki surbat yang da tin kin ut lang ngin ya say biang tungin yar wai lang da ki surbat yang da tin kin ut lang ngin ya say biang hey ho hey ho hey ho Dakitu ki artali ki jingrai por bakordor bat por jinkmen balarwai da I Anderson walarpi ngila poi sha kabakut jang ka program kalingwer ki nongtho. This is Akashwani Shillong, broadcasting as usual on FM 103.6 MHz and on 347.2 meters medium wave corresponding to 864 kHz and live streaming news on air app.
Good morning once again, dear friends. Well, we are back with the program of Your Choice. Text your request. And yes, friends, if you'd like to request for any song of your choice, you can send us your SMSs at this number 9485102311. That is 9485102311. Well, let's straight away go to this first text that we've received this morning. It reads, Kuble ye pikong mga i ridalin na markasa. Ngobhapen tem